jinglong hai ke bai syapting bai ikut slai ru shibun ini dok haru idan lang hang ni mo tie ngapet ikini dok ha bar khoi ki bangang labu hang ni bat ngaperkhat ken hatu kini dok ha kidai kilak mo banya jingilang banya emlang ken hang ni tie nganda perkhat itu dok ha baping am di maskusi ngaperkhat ken ha ka tin ke jong blai ya ka Mary Magdala kata ka Mary am natrai kini kina fitep ka Mary Magdala ke Mary Magdala am ke di bala balik pop pakai ke bapen susi u Jisu ke bapen susi u blai bat ka lek ki kam ki besniu ki bebuan ken ki ba kam genre sha u blai bat ka namar kata ngabu da ka dur jong ka bakat susi namar fitep blai ka let sha u Jisu ban let ban kelah ka bemut ken nak ta ki jing lek baklah ki jong ka ken ti itu bakamen pada di ba orange ngaperkhat itu dok ka ba orange hapok ka ketin ke jong blai ngaperkhat ka Mary ken ke kemia ke jong Jisu kan ani masing tip ba ke Mary kan sayok kan sepun yo khulung Jisu am ka kala so kemen hadu kata-kata angel jong blai ang long bala kerku ya pha padeng ki kenthai namar ka diga kenthai ka bariu blai ka kenthai ka ba IT shisha sha blai bat ka dun ke jing kemen haka Mary ke kemia ke jong Jisu nganda pet pat ini dok khai ba syap tiang am ngakan mau ya usenran jong Jisu uni usenran jong Jisu ubah filakan mau haka tu por am hapo keper get semene lawan kem yu Jisu kan ya wan ki sipai sibun ha nang ta pada Jisu dan bagi senran ki jong u bat udan ru hang ta usenran ba yang hajan e jong u bat masin wan utu urang ba ban kem am ya u uta usenran ushim da ka wai lam upam ya ka skor ka jong u ken mau ta di mano mazang rupi senran jong Jisu eta wei hai Petras dei Petras ken ubala syapting hadu kata-kata ani gini priu kilawan kem yu Jisu ubala lek ki kambah hadu kan ni kumdu kan wan kem yu Jisu balong bakrau hadu kan ni kumdu kan ja kata ka jing syak sak nar pernama dia Petras kata ka jing syapting badru ulale ya kata ka kam bad laong ba fin dapet kam syadin ude Petras ubala lek kumdu yu Jisu uli aku menu Jisu hapor bapai hapo yeng ban bishar Jisu am atau ka yeng dorbar uli aku menu Petras diki ong yu Petras ki ong meru bedi perlok ba Jisu am Petras wang hoan ne wang em ne wang hoan se wang em hoan ulan yu Jisu kan ba ning tong abu dan be ba Jisu wang yu Jisu ang kat sya pamelet mamia ngarongan let ben melia mamia kan nurungan buat bet ya mia ngan le bet mamia melong kun jong belai uli bet ya kata ong bet ya kata dan kata kajing syirham Petras uba syirham ka ketin ka jong belai ka ong bat hakan ni ka kalimat ula dan kata kajing syaptiang kat hadu bola poi ban lenno ya uken rat ujong uken rat jong uba ye hadu kata uba perkat ba uli ya kat bekum kata henry penban ula lenno ya Jisu tiang dapat ini wei pat idok khai ibu tu bahani rong brown ngaperkat sa wei pat u karakter kan hapok Bible u tahu karakter u dia tu belengkat te fikir mau kerteng wei tu belengkat hapok Bible wei sakaya sawani kita start bahagi ni kena alum syiab dai oh u dia sakayas kan u sakayas pada u dia beri babhana basniu ne basniu ma namar balai u haban krong pisam dari ban shim pisa arpau tingka u shim arspa tingka dari ban shim pisa san spa tingka u shim shihajar tingka ani babam klop hiu niu sakayas u babutu hadu kata-kata u perkat bet tang yela die u perkat bet bau syapting pala jaga jing emu perkat komnu bangan yo nong manga dam biang ki beru dam biang ki beduk ki besuk rum lelera labiang manga udah nya kata ka jinglong kan niu sakayas bantum kumtang la du bu dengan dur ke ibu tu kan ini bedur pada ikul markli em hang ni ini ngaperkat ngaong ba hatu kan hak kitu kisenran jong Jisu mde tang wei bat ar henry bar khat kitu kisenran ki jong Jisu ki badan hak tu kapor kil akul markli ningkong ki pe Jisu au de bakrau au Jisu de ban sawala ban pelat yaki na kata ka jing sen shar jong kita ki sipai roma bat anda bagi i penban ba u Jisu la syak sadam phna penban la syak kem penban u Jisu kumta ki lek kumno kini ki la don hapeng ke jingkul markli ki la padlut u Petras da ulan makna yu Jisu udang let hi hado habo yeng dorbar udang let hi hajan penban kitu kiwi senran bar khala jam dan shu weiru u badan ringkat bat u Jisu ka tu por kumta ka don ke jingkul markli ka don ke jing confused ka ba hado kata-kata hapeng jogi ki senran ki jong Jisu kan
Andala pet ikini dok kabar khoi sa so ni uba basau deh balong komno ni basau uba long komno ni long rong rat te long komno dok ha badam ha ish basta ba kita kina ne badam babitar ken te ngala perkat ngau apa bible ta badam madu kata-kata ga perkat Yusiem Herod pi ha ka tu kapor ba Herod kan mau lawan uni ki Israel start ma ki ong ba hang no la kha yu ta kun siem ma Herod umut ban kita Israel start ki mut ban kha yeng kha kun siem ha po yeng siem Henry Herod ong dei hang ni bat ula dam hadu kata-kata ula syap tieng ula snow kun slai hadu kata-kata ba kum nun kha yeng siem hawai pat kha yeng siem ha yeng jong kum ta kata jing bitar pitem ba kita ki real start ki khana wan phai shu sha ki ulia kam no pha penyap ya bar khat ki khina ki ba po arsnam mudur ki khlung ki ba po arsnam belong arrogant bau ni Herod babitar hadu kata-kata ba penyap ita ki khlung bar khat mudur kala dan ke jinglen yar ke bahadu kata-kata ha kata ke jaka namar balai ula pha penyap 2 years old mudur 2 years and down pha penyap ita ki khina bar khat ani la sno ai ki kimi ki pa ki la shi yam ki la shi linyar ki la sno si la sno pang nuat hadu kata-kata namar balai la penyap ita ki khlung ken bau tau Herod ude uba bitar ubedam ken dia dapat ikini bar khajam ngaperkat kin long ha gajing im gajangi ha gajing ya lenti gajangi ha gajing lenti jong kini ru kwa ban kli ya phi thai kini bar khajam ki do no jong ki thai ki long ki bakum no thai ki do no jong ki long ki ba white na ki ba black na kum ka do no jong Herod ma ka di ba black na ba white na ba black tangin sia pet ma ngan ngamut le opposition mentakat singi yakini ki do kha ma ngin ya pet ki long kom ni ti do no jong ki ma Trai kita ke Mary pada ke kami ke jong Jesu ke beriu belai ke ye yu Jesu ke ba ye adu kata ata yo belai ke tiba dok nut ba white na ba black trai ba white tangin nyepet ma nang tahu ni sakhayas pada ba bam club ba betu ulang kam nut trai dok nut ba white na ba black na ba black tangin ya pelit nak mai kini dok ha ngak ban pelit ba fin yo ye kini ki dok ha man tak singin pelit shadow Pelit cara ke Mary ma, kini ke Mary ke kemen ma, ngan pelit ini dok no jong Mary pet ma hang ni. Okey di sisa ke white deh, ke dok no jong Mary ke long ke white, cantik siapa ke dok no jong kaam ke di white bah ma, dia nang tak pada kini kibi tu kini pelit kini ke dok no jong uni ke Mary Magdala, long kem no try, tidak kabas ngosi, long kem no try. Bablai, tengin ba white. Tangin nyepet ma ba black na ba white. Oh ba white kini ro deh. Ta tangin nyepet shui kini wi pat kidok khama kalong kumno kini. Try uni u balong confuse kini ki sendran ki jong Jesu balong confuse la ye you Jesu la pet no na ka jong Jesu tha ki long kumno tha ki dok no jong ki. Black tangin nyepet ma kalong black na white. Anti na ba white kini ru kum ta tangin nyepet shishu ma nyepet yo ni sakhayas babetu la kum no tep babetu balong selfish balong you don't know balong kum no tep lihat ma black ba white du kini ru tibi ni ikong da pun men ong yu temen tak sini tangin nyepet ma dia nang tau ni Herod babitar badom ba penyap iki khun kena iki kelung ba black ini nyepet ma. Wah, ba white ni Herod ru. Sngoleng ngwa deh. Kai bang ni yo ban tep ni kini characters ma baro khaj badan apa Bible. Ini pada Petrus balong fearful ba syatieng Petrus long kom thai. Ba white. Ta baje bang la plit baro khaj ba white tama tang nyepet. Ba white chi sha baro khaj Pila lingok ma mentah beli ki white kini ki dok nuat baro khaj ma pinpen nak ketin ke jong beli ken the village nak kitab Genesis kan nong ke baningkong ke dekat ke baat pen riau ong kom ni ken u beli ong kan ya kran ha ka jenglong lai ha wei u beli wong kom no wong tu ngin ya thau ya u briu ha ka dur jong ngi hi ke pemut kini baro khaj la thau ha ka dur jong beli te na tak tahu ke tak dok nuat chapo jong ki ke de ke white tambah maki kan lale dekat lale senior tak ada tap nak kum tu yo isu dah dok nuat bawai
Nakadaw nga si perkat mengaruh hajing im jonga am nga si mudur ni ngati bala pop palat mo hendre nga ken mau pada kumbadai uni sakayas fiken mau am sakayas jisu ulet chiyeng jong sakayas ulet bam kawai miet bat ndai ni am ulet sak miet sendan hapo yeng jong sakayas jisu isi ya kapam tamba misi ya unong pam Ujisu am na mga nga siya hikay Sunday school kaya kini kina cradle rule ngi siya sok bahakan ban ong kina ya piru am daong syongkap sa isi ujisu ya pi syongkap da ka bapenting te long ka sok ha am nga kamau ya jong ru mensyaba kala bemut kum tu kan ma la ali IT ba first do ba ali IT di nama batieng ya le du jong te na ta da ali IT kan te kadon kani kan ke jinglong ka bangi ngi syap tieng bhashibun ki ken mat kamta ka penlong yang ngi ya ka bangi ngim yo issue ya ta ka jinglong ka babha ka jongi te ka badon syapo ka ba ubleu ong tungin ya tau ya ubriu ha ka dor jongi hi mangi bar kha ki badan ngan ngapor manga ka bayang ngan ngapor bat mangi bar kha ngidan lagi jong ki jing yesham pi pindan lagi jong ki stories de pi tu yang ale singin ya yam lang le singin ya khi lang ru number bas ngo si number bas ngo comment number bas ngo comment ngidan lagi jong ki stories ha ka jing im ka jongi ngidan lagi jong ki jing long ru ki ba penlong yang ni bangin long kum kini le se manga bat bangi ngi la ban yit ya la di bangin i la jong ni long kum no ngidan lagi jong ki jinglong kan rek ai bang akwa ban ong ya pi kan ngastam ikin habaret bat yangi baru kan baken mau la thau yangi hakadur ka jong ublehi ka jing pam snu thu ka jongi ya kan ni am ka penlong yangi tang shla le bakla am ni phat jingai na ublei ngim snu thu ba ublei am udan bet hang ni mangi rungi dan hang ni bat ni tang shla le pop mangi ba jingai na ublei udan bet hang tu ni kilat ba ublei kudup bet yangi dengi long kum no ru am ublei kudup yangi kajing iet ka ba ublei iet yangi ka long kata bagi ong kajing iet ka ba wat haba lani unconditional love dan condition kata kajing iet ka ba iet yangi hadu kata kan mde bangi ba mde bangi bas banga ong la de tang mga badan hang ni perthairu am balak pam de tang ini habret iwe badan hang ni balak pam ujisu on wan hi haban syayap halo ka ding pena number ba iet palat yangi ken nata ka daw ka nga kwa ban penken mau yangi nga kwa yangi le sibun sin kita ki pop ki jongi kita ki jing bakla ki jongi kila penjingai palat ni na ublei ding sngo bangi biang ha ka jing em ka jongi ni le jan sha ublei ding sngo pada bangi biang ni jingai na ublei hendra ki bang kwa ban ong ka dei mdan pop ka baret mdan pop ka bakraw ha ka ma jong ublei ka pop ka di ka pop pikin mau em na gospel ka jong Matius ujisu ang kumno wang tang la da pikran de ka ketien ka ba pila penyap tang na pipe ya ka gentai de ka khamat ka bam sniu pila klim upen ngi model kat hadu banda le kat hadu banda penyap beriu kat hadu banda le kita mon ki besniu ni la long ki besniu hande jisu wang tang ka basumut namar balai kitab Yesaya ka ong bleu long bekhuj la ta daw em ni kloi ban bisyare la jong namar bangim hok tan namar bangim biang tan ngim nang shu ban dipen ha ka jing ai ge jong oblei ru na ta daw ni klet no ba yangi la thau ha ka dur ga jong oblei akwa la da fi klet kai bang akran ha ka ni step ando akwa ye pi pen ken mau yikin ki dok kha yi dok not ki bali ba ma pi we pi de ki khun ki jong oblei but pi de ki ta ki ba utrai ye pi ha do kata but am don ka pop kan ban penya klat yang ni naga jing iet ke jong blai mdan ka nuru ka syong tang ma piken pitre ne em banwan hakmat jong oken te ngachet krani gini keleng ha ka banga perkhat ba ha ka jing ya linti jongi kum ki banget am ki kun kristan ngila ya linti kum tau John Stott unong hikai bible lo bakrau uang christianity kala yar bha kala roy hadu kata hendrei kadon kata ka jing growth without depth kamdan kata ka jing syong ten rai kamdan kata ka jing ngam ten rai ha ka bangi ngi sya bun ngi sya ya bun ma kata ka jing ya long kristan jangi hendring ngim don kata ka jing ngam jeliu ken kum ta ka jing khot ka jangi limba ka thim ru jong ka ni ka youth sunday ka khot yanga ba jangi iwe ba ka jing pen syong nong rem ka jangi ka long ha utrai uba unong pen im jangi Jesus Christ ba ka jing pen syong nong rem ka jangi fen da pet na ka ktien ka jong blai na ka thim ka bangi ngi ya pet kabangi ngia keren kadai naka shiti shikinong koren kalnong kaba lai kada khot kaba
baru khot kum tu ngalak ngapet ya kani hapor ba ong bahab ban keren mo tengah persang man puli kani ka shiti jinong koren baru okwe ngapersang man puli kani ka shiti jinong koren kan nong kabalai ban ni i don shibun ba hang tu ki ba ujisu akaba upol ukren yiki nong koren ha ka tu kapor bat pin i de fi puli ka ketin ka jong blai pet ba yiki repeated words ki badan hang ni don shibun ba ki repeated words bat pin da puli pin sham baka way na ki repeated words ka de kinjado kadikin jado bad upol hang tu ong kum ni ong kum taru manga ku para bangit ngam shimla kren hapi kum haki bak jaman sim rei kum haki bak jado kum ba haki kelung ha ukres ken ngala ju besa ju peja ya pi dekat dun am da ka jing bam namar phimla ban sha ya kata kabumut ye kadut che ai tang yeno kadut che ai che di tang mano ki kelung dai pinda kan mau nak jadi jo Petras tu uang kum ki khelung tu thrang ya ka basngur ka dut tang ki khelung ki badi hendre upol hang ni challenge ye ki ni ki nong koren uang ba pidi sa ya ka dut pidi sa kum ki khelung uang ngala jus bisa ju peja ya pida ka dut am da ka jing bam namar balai ka dan kata ka jing long ka baken jado kum ken kum tang ka jing khot yang ni we pi ka long bangin yet yele di ken ha ka jing long man sim ka jangi hatu ngidang shulong bai tang ki baken jado nengi long kita ki baken jaman sim hatu kumba dang kelung kum kini ki kena ma ni ra bilordun ki kelung ki baret ra bilordun mengi ki baheru ra sa bilordun bedur ma pi manga bayang ni ra sa bilordun kan long kum no Hendrai ka baslosi ka long bahaga jing long ka bakan jaman sim ka jangi kamdan ka jing ngam ka bajeliu ka ba upol utho ya kan ni ka shiti syaki nong ki koren ka bakhot yangi bangin check bat bangin yit katu kata ka jing long ka bakan jado ka dan hangi bat ka penthut ya kata ka jing ya dei ka jangi ya ka bangin ngam jeliu ha ka jing ya dei ka babat u ka jing mi na ka jing long ka bakan jado pin yi pin da puli hang ni ka dei ka jing pihun ka ong ka ni ka tin ka jong blai ka ni ka na ka team ken ka shiti ka mod ban ong ka dekot ka chapter ka penchong nong rem ya ka team ka de jing pi hun nang ta ka jing yanya tang kwa ingi bangin yit ya la di we haki ging ki sam ke jangi bat ki brio ka suk yangi bangin ya smile ma bangin ya persang ka la ka yai bangin long ki babha hendrei ka jing long ka bisha ka jangi ka de haki ging ki sam ke jangi ngi long kum nu kum ta tu tenju yit ya la di ya ka bangi ka jing khot yangi we kan long kita ki bakin jado ki ba am ki bakin jado ang ban ong hendrei ki bakin jaman sim ki ban yit ya la jong am ki badan kan ni jing pihun bat am ki badan kan ni jing yania tang bangin mla ban le kata namar dangi shule ka shulong tang ko bangi syukup na sabar baleng ong ya kata mga am ngala alit Sunday school na do dang red kat pi gum ni kamret syuru la alit jeseng kena tilah hikai am yang ngi habo jeseng bangin ni laban long ki baya ye ngi di ban long ki baya ye ki nong shun ki jong pi tingaru kat no bang isi ki bri am namar bala hikai yang aban ye tengah ye beken tabatang mangahi ngatep bang isi ado kata-kata tang bang hap pretende namar belai la hikaya ngi tama dia kai bang aku aban ong ya pedeng jangi ngi ngapor ka de bangi ngin ngau thu ya kata ka jinglong ka jangi ba am lelei ka bangin ya ha kata ka jinglong ka jangi ba ngin long kum ki brio namar ngilong kita ki brio la thau yang ngi ka dur ka jong belai tambangi don ru ka jinglong brio ha ka bangi ngin feel man feel uji suru udan ya ta ka jinglong ha u ba u feel tapi perkat ke jing syayap ke jang jusu lo ke ding penam de bu syabai kum tu udan kata ke jing sngau si ke jing sngau kenjau ang ablei tu ai bagan ka khuri kan laj no nanga mut ka dan kata ke jing sngau kan de kum nu mangiru ha kata ka jing ya lenti ke jangi ba de bangin cukup ya ke jing long ba ho ha ka jing ya lenti nang kup nginang kup kat bagi nang he nang san hendri kum no bakin mi no sakit so pat kan ki ba mi na syapo na tak dau ka shiti u cheki galatia kan nang basan de khot ka ba ar ka krani ki so jong men sim ki so ki bangi sei ki so jong ka jing ye ki so jong ka jing lesbon ki so jong ki tu bar khot kan dai deli ki so ki bam dei ba syukum nga baro sya kata ngakup kan ya kata bat ngasung jar ba hendri kum no ba kita ki so kin ni nangi bat kata ngi la ban le tang anda bangi kieu ngi san ha ka jinglong ka bagan jaman sim ka jingkhot yang ngi we ka de ka bangi ngin yet ele jamba ko ban ong ye pi wat klet bangi num imsa akan ka perthai
ketien ke jong belai naka kitab Sam ka bakandai pau ka ong ba ubriu do Islam on nyo post nam la ne pra post nam ndi bangin sa akan ka perthai bar ka jing khot pendasham ka de ba ublei ukwa ya ka attention ka jangi ukwa ya ngi bangin ai ka no bangi ngi wat ya ka perthai ngi wat shibun mo ban pen hun pen dap bela jong ha ki material ki jongi hendrei ha ka ba khat du ka jing khot ka de ka ta ya ka bangi ngin don ka jing de ka ba jan ka bat ujisu ban ma pi pi tip hang no ka jing de ka jong pi ba ujisu bat kata ka jing rublei ka ba pi pin yo i la dia ka ban num don shu ha kata ka jing long do kum no bangin san na kata de ka bang yo i la dia bala thau yang i ka dur ka jong blai bat ngin sala ban poi sha kata ka thong namar ba mde ba jat cheni de ki jing le ki jongi hendre kat bangin nang i ya u ki jing long ki bas new ki jongi ki shu hap la ka hap no namar bangin i palat ya u hadu kata pin de pedro yin ga team am pin i sa ka wei pa ka ba repeat am ka de shpang kata ka jing tai u blai kajing tay ublay hakaba ukran hang tu ba umday batay da ka rupa limni da ki mau kordor umday batay da ki dieng ne da ki plang limni da ki jentang kaba umday batay ya kata ka yeng ka jong blay da ki eki basap no hendre ki batay kata ka yeng ka jong blay da ka jingwan lang jong pi kum ni ken kum ka balang kum ka senior endeavor society jong ka balang hang ni kum ki ni ki khenna ki ba yawan lang di ban long kita ki ba ya tay iwei bat bangin don kata ka jing ya long ka wei bangin don kata ka jing ya long bangin long in community ken pitep kani ka perthai ka bangi ka bangi la ya long very individualistic te ila long bela ka jong ma hendre ka jing khot ka jong ublay yangi ka de ka bangi ngin don lang man ngau thu ya kata kum ba upol uang pi ong pi de ki jong upalas ki be ki ong de jong upol ki be ngi ong de jong ukepas ma hakani ka team ka ba ka ka jong ka yut sande ka ong ya kita handre ka jing khot ka jong i ba ngi de kita ki mau ki ba ki ban te yang i ha ka nong rem ka jong jisu bat ka jing wan jong pi bar khan kam de ka ba phi shu wan le jing seng maroi handre ka jing wan lang ka jong pi ka de ka bangi gum kita ki mau ba ni te lang ya kata kalong ka ba biang hoat ban pet ni ki YouTube channel ma ban pet ni ki jing keren bat kum ta tar hendek kanu kalong ka basngo tenat ban yawan lang kum ni ha ka julong shipara uturai ya ka bangin ya teilang ya ka bangin ya selok lang badru ngin ya kata ka jinglong ka bangi ya tei ha ka nong rem ka jong ujisu ti sa ka wai pat ya ka ba phi pen yu i hang ni ka de ka ta ka jing ba ukran ka de spang ka jing start repeat de hipet chadian shpang ong unong tei ubastan ngala seng ya kan nong rem ti uwei pat ulatei nalor pen i hadin ru ukran shpang kata ka jing stan ha ka de khot ka ba khat prau ong la da nu ru ha padeng jong phi utharai ya la de ba ulong ubastat ha kan ka perthei tu un long ubabie kanang ba un yo long ubastan lada manu na pring jongi mga kabayeng ngin ngapor ngala perkhat dadu menyangan keren ayu namar ba nga ngosgo sitam sisa hendre nga perkhat abaga ketin ka jong blai ka ong ba ka jing start jongi kum ki briu ka de ka rengkat ba ka jing biet ka jong blai ka jing start ka jongi ka rengkat ba ka jing biet ka jong blai mudur ma phi hendre ki ka bangi ka jing khot yangi we ka badan ngin ngapor ka de ya ka bangi ngin don ya kata ka jing start ka jong blai pin i hang ni ka jing start ka jong nga perthai kada kada khot ka ba lai sigi de khot mo ba ong ka nong ka ba lai ki de khot ki ba shadien ka jing start jong ka perthai ka de ka ba don ki but sianti bangi khut slai shibun ki bangi perkhat ki bun ki but sianti ka bangin le kum no bangin yo nong mangi kata de ka jing start jong ka perthai kata de ka jing start jong ka perthai ka wei ru ka de ka jing ya satnya ka jing ya satnya ka ya pher na ka jing pensyong nya ka jing khot yang ki khun ki jong blai kam de ka jing ya sat nya hendrei ya ka ba kum nu bangin ya pensyong nya da ka jing start ka jong blai ka bangi ya nyokor lang iwei ki khun samla jong ka balang ki ban nang ban nyokor lam man ken ki wei kum ba ong opol ki ba khamba ban yanga ban ki long kemi ki long pa hayeng hasam ban ken yo ulok uba khamba ban yanga ban ken ka lok ka ba khamba ban yanga ban ken ki khun ki ba khamba ban yanga kata ka de jing khot yangi bangin long kita ki ba start ki bam ya satnya mde ba kwa jam nga mga ong mga shim counseling ki family kum to ma teng is ong ki kemi bat pa ki shirt ki amai hadu kata ha ka ba ki perkhat ba maki we ki di enemies and re ki realize ba maki hi rengkat baro arngut kinyale ya kan nga perthai kinyale ya usatan hendrai kimdei banyale persha iwei ka jing start ka jong ka perthai ka de ga jing penya shongnya ka jing ya kran ka jing ya khana ka ba
Bun sien ki du kini ki jing ki sam ki jongi haga bangi ngi perkhat bet tangkum du bam biang manga kala biang don kamra bande ya kran bat no la ya kran tang ka kemi bat ukun la biang la ya kran tang kupa bat ukun la biang rei ka jing khat yang i wei ka de ya ka ba kum nu ngin don ya kata ka jing start ka ba na uble ka ba pensyong nong rem ka jing start ka ba ong hang ni ka jing start jo ka perthai ka long ka ba thala and ka jing start ka jong ble pa de ka jing start ka ba pen wan durut ya ki jing de baro khanและสิ่งหลักครั้งกินยี่ไอ้บาร์คอยกลาเป็นประคัดยาพีชิบุนเห็นด้วยกำได้กับบัดสุกยากับบัดพีพิญญาบันเป็นมียากิตะกิสอกิจงมันเสียมกำได้กับบัดสุกบันเป็นมียากิตะกิสอกิจงมันเสียมบัดกระดาวาอย่างงี้เว้ยบางอย่างนังละกว่าบันสันนักตะกจึงลงคลุงนักจึงดีดุดบางอย่างบ้ามีกับดอกับบัดจวนบางอย่างบ้ามีกับจึงบ้ามกับบัดยากับบางอย่างละบันสันหากจึงลงกับบัดกันจามันเสียมบัดกันนี้กันมียากับบัดพีเว้ยยึดยาละดีบัดเป็นยากับบัดฟีกุมบังละองหังนี้ละเท้ายาพีกับดอร์กับจงเบลกับจึงเอียดกับอุบเลยเอียดยาพีกับลอง unconditional เท่าไอ้จริงบักลาเกจังงี้กุดบแบบอย่างงี้กุมตาเดฟีEM ยากับกิตาบจึงเป็นเป้ากับบักเรนยากับบาลังเอฟเฟซัสสังตัวหวังพาลดูโนยากับจึงเอียดกับบันนิงกองApostle Yohanes uang ya balang hapa Ephesus uang peladu no ya kajeng iet ke baning kong kum tangaruh bang apa ya la kajeng kajeng uang kum no ya kabangan yat banlong kata ka beriu kata ka kuan kajeng blay ka bapensung bahaya oblay ka bam yat ka bakenjado ka bam syong haju kajeng long mensiem ka bam yat de kini kita ki bangin ya sapret ande bangin long kata kajeng tay ka bam yat de kata kajeng start kajeng la dia ngasham ka badon kam ka de ka bangingin tay ya kajeng de kajeng ka babat ujis Shim serious ya ke jinge de ke jong pi ba ka babat ujisu ban mat ya ta ka jing iet ka baning kong ka balang ha Ephesus am kala ale shibun ba ki aka hang tu kala ale shibun ba ka di ka balang ka ba kraw ba ka balang ka bala ale shibun ki ba kraw na ka banta ublay Henry u Petra u Yohanes u ang pala du no ka jing iet ka baning kong ka jing iet ka ni ba baning kong ka di ka ta jing iet ka ba shispa na ka ba shispa ka bangi ni aya ublay ka ba ublay ru u aya ngi Pendekan mau kum tu ningkong lah kajingi baru hanya ngit scam bidan lagi jong kajingi nanti kajong pi ba ublay hakato ba pi IT la di ningkong ha ublay pim perkat ba pi long ki ai pi shulat let bet ya khamat kajong ublay bat kata kajing iet kajong u ka long bet kata ka ba uklam thau ya kita kajing bakala kajongi uklam thau ba pi ru kam perkat ita kajing bakala kajong pi let bet ya khamat jong ublay dekat nang ya lenti ni syam ba kita kajing bakala kajongi kila nang penjengai nangi na ublay kumta kajing khot ka diga ba pi pendet biang sya tu ka baning kong kan kajing iet ka baning kong ka ba ublay u khan yanga bat yangi bat nga perkat yo we ni ki karakter ni kan ba nga bu uni u Petrus kan o Petrus o Syaptiang o Petrus o bang ong ya pimenya o Syirham o Petrus o ba iet hado kata-kata yo Jesu ang yet scam kini ki kena romo ki wan hikai jing ruai ki belut por ban wan ka por ban ai namar pi iet yo Jesu den am ko ban ai the best yo Jesu ki kon samlaro baro shi yo la yele youth week baro shi baro ki programs pila yele namar don ka jing iet yo Jesu ma pi ki kon mi ki pa ki badan kan ka por bar khot ki badan kan ye ka don ka jing iet ke jong pi yo Jesu tanga na ta daw P1 hakan ni kapor ya kaban wan ka ying ka jong blay hendo ka jing khot ka de kham sha jiliu ya ka ba penlet biang sha to ka jing iet ka baning kong ka ba utrai u iet ya pi badan kapor ha ka jing im ka jong pi le silong ka malong Petrus la kum len no yo Jesu la Syaptiang ki aka don kapor kham tre shu ra ban jan sha u bat kata ka jing long kan pen ki im yangi kan pen perkhat yangi bangin let biang sha ka jat jong ka ding pna bun sin ya ong mangi shai bam sakramen lai sin shi sian lai badai ngamot bat ong bat tang ha ta kapor ngikin mau ya ka jing syayap ka jong Jesu dengan kwa ban ong ipi kum ba ong pol le ai ka ni ka nu sian ni ka ban ken mau yang ka de ka jing khat yang bat yang we bangi ngin ken mau ya ka ding pna ya ka jing iet ka jong utrai Jesu yang ni makat no uba iet yang ni hadu kata data ka jing iet ka baning kong ka ba thau ye ru yang ni hendre ula iet da kata ka jing iet ka jong But halor jong kan yang penkut yang kan jingkran ke jonga ngatho iwe poetry ibadai syapang u Petrus baitai poetry ide ibala pen kata bahai ka mensiam ke jonga nama ka digajing yade ka ba u Petrus u yade bat u Jesu bat ka deru ka jing
ngakwa kat bagi nang sngap igen ga poetry ba phi pen yet ya ka jinge de ge jong phi ba ujisu hang no phi yeng ha ka jinge de ge jong phi ba ujisu bat lada phi la du no ya ta ka jing yet ke baning kong ka jing khot ya ka senior endeavor society jong ka balang hang ni ha po lum siam ka jing khot yangi we ki long mi ki long pa ki hep ki barin ka de ka bangi ngin don ya ka ta ban perkhat biang ya ka ta ka jing yet ke baning kong ka ba ujisu ula yet ya phi ni sngap igen ga poetry Petros ubashit rahem la uken rat u ien am la len ngan but hok yami atrai wala ki wei seperti ken pai anda ya uken rat la kem jing syap tieng ha u kas dang ban seng shanu ka jing iet bashit rahem la uken rat ngas dang ban len Petros uklam la mudur badakum niati on ur umat baktang kis dang ban jaw jinglong basisya asdang ban pau jingedei barhem menta kadukut ngasngo yala jing im ban penkut ngam sngo la shan hangni marwei tang mami atrai hasla perthei bantur biang syami ngam sngo nut ki jingle jonga ki yai ud ngapisa kamansim ngaling a ngan lek pai biang syakatong do kha berat ya kajar syapong kamon uong hang ta shispa san pulai teli ki yo bantong wow udai uken rat jonga daladihi uwan bantada usyim ya kasenjam ka baningkong wat la ya u ngalapen mong ngadon kam ya ka kamba kum kani atrai tu sngo ngahang ni mi iet yanga bat sashiwat ukeli yanga daka dok nuot bapat bamong lai sien lai wat ho ot ngaong jing iet jeliu hang ni la pen i kabaki ar ki yo ban jingi ka dok nuot ho ot kan yai pra ki so ken ai jing kemen pura tu nye duai try Jesu ni ai ngu imi ba makran ngi gan step ko try yang iwe ken Jesu ba kodong ada duai ken try bingen nit pai shiyeng ba ngin yet yele di ko try hang nu ka jinge dei ke jingi bat mi ko try nimdan ken try shibun ka por gan ga perthai ken Jesu ba kodor rekat ka por ga ba ma ai ngi rap ko try ngin ngam kham sha jiliu ha ga jinge dei ga jingi bat mi ko try shimti ne do ki hep ki baret ki long pa ko try ki samla ko try jong ka balang baro ko try Jesu e jong ko try ki nong yalam ko try jong ka balang ko try bangin kham kip khiaru ken atry ke jinge dei ga jingi bat mi ko try ya rap yang ken Jesu na madala di ngi ram ngi swai ken ablai ngi khmiet shame ko try bangi don kam ya mi man ka por ko try ngi angu ba mas ngau gi jing duai gi jangi nama kerteng ba don bor tam jong Jesu nga duai amen ublay na kabanta ka puram jong amen. I know you played in Bajong Krika Kapor, Krika Step, Kabangiyo, Panganget ba Kikana Kia Shashkor Ba. The Shashkor Panam I'm your smoke. Yes, Shashkor Panam. How I name? The Piqua Bandon Kadonot Kabakum no? Ha? Nampa your snow? Okay, ke donut ke pokok ma tang ngai pilai sap shashkor bha but ai ba kanum kut tang hang ni bang yo sngo hindrai ngin yai ne ya ketika donut ke pokok ke jong ngi kumba ki long kini ki dok khare mentan la ong imes tengin yai ne kom ta langi long hak no ko jing long ru pat leng ba jong ke jing hi kai na khatin ke jong play hi ngin yai ne kom ta teleng ba jong ketika por ngin karpat isketri ben sngo bha ban ai hangi ke jing bana ba kum juru ka kam ban pendap hasab an ai ke jing bana idan mat ni jing ai barat tam ba kum ka society ka dap da ke jing so kemen ka bakra ya imes dap holing do ya la diang ya ke program ha ke ka stem ngidwai bo ble nang kel khu ya i be nang yo e kamat ka bakot bakhya bat kham pam e ben la man sakri kham hai ka kam jong blei
dengan kerpat senior advisor jengi teman pesan beli one shot ben pensam ya kan ika momentum kada kajing sakan mau kajing rakhi jengi ya kadika tayo ke yubi badi sandi jong senam arah jahar pesan beli shibun teman pesan ngin sai shem yang bat pi shibet dah kapor shibeji tinggal kerpar ki para samla begini poi shikan ka jeseng nang ba ka jingrakhi ka jungi ka yin ka yubi kanong ka bajam ngan ai ka jingpen bana ha ka po shibeji steng ni ka jingrwa brahman sim na ka senior si na ka choir jong ka senior si society lum sham inong tam ilong mis me bar ka shadam inong lam jirwa ilong mr lur mangkara rempe inong lam ilong mr ki pengruo belong president jong society Puli nak Old Testament ilang Mrs. Ibari dahun ling do nong lan. Puli nak New Testament ilang Mr. Bats kam lang nong siet. Bat inong duai ilang Mr. Pendap lang suting. Ngin yo ban lumi kejing aingo, bat kal badang lumi kejing aingo. Ngin yo sngo kejing ruai kalpang nak senior si society lum syam. Bat inong klan hakan kejaseng ilang Reverend SS Majau. Ngin yo kejing penmna, bat kejing kerku penwai. Adang biang sai sien ngin sai syam biang bat pi shibeda kapo shibeji adu shibeji steng yo ka jingwai perham mensim na ka kwaya jong ka senior society lum syam inong tem ilong mes me bar ka shadam nong ilam jingwai long mr lur makara rempe nong ilam ilong mr ki pengrup belong president jong ka society puli na ka Old Testament ilong mrs Ibari dahon ning do nong lan Puli nak New Testament ilong Mr. Bats kam lang nong sit. Bat inong duai ilong Mr. Pendap lang suting. Ngin yo ban lumi kejing aingo, bat kat badang lumi kejing aingo. Ngio sngo kejing ruai kerpang nak senior si society lum syam. Ngin yo inong kren ni Reverend SS Majau. Ngio sngo kejing penbena, bat kejing kerku penwai. Kini kilong kinong lum jing aingo, shibedah kapo shibeji steng. Dong lum jing aingo leader ilong Mr. Shan Kupar Warjri bat Mr. Nova Lingdoa. Inong irap long Mr. Bitlut long steng, Wilbester Walang nang san keyboard kong la, Mr. Bayalam Prang Wanswat, Dr. Wan Penbiang Lingdo nong lan, Mr. Eddie Nadan bat Mr. Morning Star yaw yaw. Kini kilong kijing penbena. Ngila pois kabenta kabangin yo ya kaban penwai no ya kijing syakri kijongi. Deng bacong kini kapuar bang kerparu pinyawan biak hak jeseng kaba shibet nge ai kuble ya baro kinong simbenta kibe simbenta lang hak jing syakri kejongi nado kiba simmi kebenta ya kaban puli ketin kejong play ban buti kejing ruai kerpang bat wat yangi lang baro kibe seng lang hak jing syakri ling bacong kini ke step bat kerpang ru ya i mes tap honing do iba ai hangi ya kini ke kubor ling bacong kini step angkat bat ki nok senran lam kejong pi tu play undon angkat bat pi hak sinya lenti kejong pi hak ba pi sem ya ke benta ya ke bedlong kejing yalam lenti sekiwe pat ki paramen siam ki bedon hakiwe ki benta jong kejing ya le kejing em pat tu un play undang the kerku pi kejing kerku kejing kerku play jong u ha pi bat kam tamru bat ki pharu ya kejing ai kublai na kaliang ke society kejongi syakaje seng sama kejong pi kabadan hang te po dum ksat nginyo e kapani panwai no kejing syakri kejongi de kapani ruai kejing ruai ke bendrus pa lai pusau sis pan ro puai na kabarem ndrus pa lai pusau sis pan ro puai na kabarem trai pelait de kapakirku ai kejing suk haporu na kamana gospel jongme angin pam de kabangu tu pendap kadonu jongi da kejing sngop hana neng tingin yaro yame junam barke angel khoj boneng tungin riwai tungin yaro yu kupa yaro yu khon yaro ibn semru haleluya amen bahadin jogni kejing riwai ngan kerpat i teman besan FM kasentiu sngop haban bu tie kejing duai pat ban pelait ru da kejing kerku penwai I got jinx so happy.
naneng tingin yaro yami junong bagi angel hut buneng tungin riwai tungin yaro ya uruba bakukun ya umen simrujunam haleluya amen. Ao baik pa jingi bahap ding. Yai ngwe me jingi lam jingi rangkat jimi ku try like a senior Christian society rum siap. Ling ba kan keteo balai no ba kan ke step ku try. Do kerkui ke bar pendep kan. Kerku kerpang ku try ke kobor ling ba isyak ri jame. Open kan mau ngi ku try. Bagi de ban yo ye ka donor kabakoi kabatamai yalami ngi sim jami ku krat kerpangi kun samla juga bana bagi nawalaban em ku try ki kon kabakut kun kaman ki jangme try bi yalami ngi kini kapop kini kaski par koi patu dai ru ki chinga ye chu Jesus Christ ku try je pa ban bom chukur chu play pa Jesus lok patken batyan pen shai bo ki mun sim ko ai bi kini lai chu ku play no berkat pat ngi kini kapor Orang kat balik jang kebalang bat kerui kerasat lah kepercayai. Lalu mentab syaitan bom cukup. Amen.